cool, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Yap haduh lai pheu saungut ki briew. Sarong ki ying ki sem jong ki briew. Sarong ki dukan. Sarong ki kali ki motor jong ki briew hak jelah Himachal Pradesh. Nakadaw ko jingjur palat jong slap. Hakine ki ar lai sni. Kumta ka Himachal Pradesh kala sa tangon tang dak ka umsaw. Umsaw kala tapnut. Episode kinong kendong bakal rongnut yak ki ying ki sem pat ki kali ki motor jong ki briew. Kibun ki briew kil dukno ialah ki jakasong ki jongki yin ki sem ki jongki ki kali ki motor ki jongki bala sarong haka umsaw kanu kajing shlei ban pej ya kajela Himachal Pradesh tongin bu kajing dua kendiat tamenta kajela Himachal Pradesh nang ba ublei unyeda unker kajela Himachal Pradesh. Bye. Ya kini kajing jia balajia po Himachal Pradesh kajing shlei kajing tua jok ki kendeu katkum kajing itu jong kinong chong sinong jong kajela Himachal Pradesh kadi kajing jia kalja haden dak katsan arpeu snem.